Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Uba Ahmed Baling do ula syak jet biang kumu MLA jo ka Mairang constituency. Ula penpau ya ka jing songkya lor ka jingmi ka jingkul mar ka snong Mairang Eastern West Khasiels District. Wat hadian ba ukur tong jong ka seng kongres uba bat Cameron Tatiang. Ula de pensyai kinong kersian ba barok ka jingnyo ya ka vote kalong ka bayat bet ya renti. Kumun chupan kan mau hang ni ki pai ba nong kersian ka seng kongres ki bom la ban pediang ya ka jing syarem kila dawai ki bor sensyar district. Badai ban nyo thamai biang ya ka vote bat thau jingkul maru da ka bakawang mawe ka office jong deputy commissioner bat wiang ding hadu santali kali sarkar bat ikawe ka kali jong kirishmet. Kalong ke ba sungsi hadu patata alor ka tu jingjia ka menin ba ngam simpoi perkat bahkan poi hadu ka tu jingjia janmit adi hakapor bengi don hapo ka county hall hadu bengi mi na county hall baro kalong ka super sign ka bed ka biang bat ni shania li hapo ka jumpinya jong returning officer jong ka Mairang constituency bat ne yu baki baro tu akmat kalong ka jumpinya ka ba bet ba ka barunti ka ba donru akmat jong ka dau general observer go wana po jong ka election commission ni ti ndai ngasu so po den lamit nda mga kiu silong ba kadang kejing tangkali kejing penjot ya ki kali ki bon kejing kawang mau ya office DC bat kunta kejing yang bom hun halor kejing ya ka ega result ka bami te kuman su ono kejing kunte kejing tam jong nunu candidate ya nunu baar kala banong ta iwe kala banong teng da ka ba kenting pisaru kumaja ka MDC election a July anta kala banong ar hakade kenting ka tali don lairu la da bakla anta don nyo don ki shipo don ki bakhatsan kum ta ta tengah trai la ngi bu ka jingkli kata kalong ka e ka bakla da ka ba ngilik ka mau man ya ki property bangilik ka penjot man ki kali office but saya suruh bagi kali jong ki media menin iba cak penjot ha katu kajing ya ko ma kajing ya pelum kulmar ngam nang man ong ha hadu kanu kanong kumta si ha kajing kluj la kajing bom lak pediang ya ka ka balarai den ding suka ben ong ni bahadin balalit biang ada mengarung alami barok ngilai mi ibu kandidat jong nang kalian ke kongres ulalet ula pensai lu ba iki barok kiong ki ai ki tundai balipat kadang don biang isu pada kajing kurmar kata kalong ke tingkali nampak judam kum hapok Mairang konstitusi bukum kini kijing jagen ja menu bak minum kuin kijing ja dan dai kamdai ba menu ngisi le bor dan ngisi ya manipulate ya ka result kalong hakmat akabala don lengkat daki counting agent ru jong ki political party ki barok ki parti ki shimta haka election ki balong ki sakhi lada don kanu kuno bajuduna ba ka jumbakla nakaling election balada kum kita juduna lani ki jumbakla kidi ban kedo hangto kalong ke ba sungsi ba nimla bar pediang ko kidi